ด้วยงี้วันได้ขมัดจมีก็ตรายให้กันนี้ก็ปอร์ให้กันนี้กันจันมีจงกันนี้ก็สงีบันไอโง่ยังมีนับบัดก็จิงบ้าบัดก็จิงอิสเนย์ก็จงมีฮัดูกันนี้ก็คลมันเป็นอังกฤษานยังงี้เป็นอังกฤษานเป็นอังยาลัมยังงี้บัดคำชุมละดอนก็เวรุก็จิงจ้าให้ก็จิงอิมกับบันจ้าให้ก็จิงอิมก็จงอีก็ขันรัดคลมก็จิงเต็บก็จงมีกิลาบันลองก็จิงจ้าจงก็จิงสงสีกิลาบันลองก็จิงจ้าจงก็จิงขมันกิลาบันลองรุกิจิงจ้ากิบังยิมละยะกบันสงทัวเห็นไรบารอก็ขันรัดกิลองกิบะเมเมเต็บแต่กับบอร์กับพลาก็จงมีกับเมชายะกีบะกินจ้าให้ก็จิงอิมก็จงอีกินรัดสัจเซียนปัดนัก Good News TV กุมนี้ก็ป่ะงี้ดอนบันเตยยะก็ดูวันจงก็จิงสลอกกระปังนักเตียนก็จงมีหอยาเราจงอุชักรีอุบริตบะเมอิเบ็ดปัดสัจเซียนบ่าวยังนักเนก็จังกากับกันตังบันยะทั่วบันยะสามเล่มยะก็เตียนกับอิมก็จงมีก็ตรายอุติลองเอก็กันรัดเห็นไรเมเมนกรันเมนยังริงกัดบัดบัดหอยกับหอยกันลองหอยกับลองเอมกันลองเอมตั้งเยกตากับเมอิเบ็ดยาวชักรีจงเมอุนครันให้กันนี่ก็จันเมียนกันลองกับบอร์ก็จิงกระแมนอีกคนก็จงเมบัดบารอกิตูกิบชัชกอร์ยกเตียนก็จงเมสโง่ยกจิงด้วยให้กันกระตังก็จงจีสูน้ำปนิมงี้ด้วยงี้ปานได้ก็จิงไงอาเมนกิปาราบังเอกิบะเอกิจงอ่ะกุมบันชุเป็นกันเมาอย่างงี้มันชัมเตยงยกตัวกับเบนตากับบังงี้เงลโยบันยกรันกับเบนตากับบันนิงคองนากตัวกับตอปิกกับบังอะไรยกกระตังกุมนงินเอ็มกับจิงเอ็มจงกับจิงไอหากประเทศกับบัมติกนากับประเทศกับอิกลูมาร์กับประเทศจงกับจิงฮูรีฮูราบักประเทศกับบังโยอีเคนบักดอนฮักายากลเอร์กับอิซีลันเนกับบัมปยังยาวนองปนิมบัดยาวนองซิวสปายากับบังลาซอนนักนี้กับชิตีกับจงอุปองเชกินองรวมกับละนองกับบักขัดอาร์กับดขัดกับอาร์บัดเมนชัมตยงเงลยกรันบายาอิตุอีกันเตียนกันนี้กับประเทศเคนบัดกุมบังลองเว้ในกิริวสตาร์ปอร์คันอุองยกตะกิกันเทียนบัดกุมอุคริสตานกิดอนคำบันบัดไอกตีกมอนยกเตียนกับจงอบเลยกับบังกับไบเบิลบัดไอกตีกับยังเงินบัดรูยกขดคูบอร์ลันเนยกีเอกิบาไอกิลาดปัทไอคูบอร์เลสีไอกจุกกับบังเอ็มยลาบันองยกิลาดมีเดียยกบังเงินเป็ดเงินอีทูยกตะกับประเทศกับบังเอ็มขนังบาบังดอนยกินิกิarteli haga jing em ngin yo ya ka jing start haga donon nang bangin itu ya ka ya lanu utrai onwan ban lanu ken bau nong panem jongi u hajan laniban siu spa no yengi kata ka de ka jing mon ka ba uni u brio u ba we ni ki theologian ki ba kraw u ong ye ki de ki kentien namar kata ka daw ki para banget ki ba iet haga ni ka jan mit ru sa sien habanga perkan ya ka ban ya kran ya kan ni ke ju ke kentien ban kan ni ke pertai bangin sngau thu shu shwa bangin jubam ya ka tu ke jingkeli kumnungan im lesi pilaban keli nga pastor hood nga sngau thu ya kan ni ke jog ngayo i ya ke jingja ngayo i ya ke jinglong jang ke pertai ngayo i ya ke jinglong jang ke balang ngayo i ya ke jinglong jang ke brio ngayo i ban ngaya kendu man la ke sngi ya ke ni ke jing shisha ke bangla yo ban ya kran men sham tayo kum no ken ngan im kum kata ka jinga ka ai ka jubab ka bangala ban ong ka bangi don ban im ya ka jing im jang ke jinga para bangit kiba iya ya kata ka jubab ngin sa jubab hagatayo ka banangwan baragani ka janmien ublay upen snow ublay ubu aga donut jonga bangin ya keren biang ya kani ka kentien kawai pat ka jingmut jong kani ka kentien pertai ka bangila ya keren men syam tayo bat mentangin keren pat saya kawai ka pang bagata ka long kala er ka bangayo i hakini gisngi ka bangan bu hakaktian parang ka anti Christian culture ki para banget ki ba iyan ka jingkali kami ka aiken kani
Kakentian culture ka ong ki start ki ong kum ni. Culture is a way of life of a group of people. It is a behavior, it is their belief, it is their values, it is their symbol that they accept, and that are passes down along by communication and imitation from one generation to the next. Ngisngaw tu ya kaniga kentian culture bakadai karukom im ka jong ubriu kadai karukom yat ka jong ubriu kumno ubriu uim kumno ubriu uyat kumno ubriu ubam kumno ubriu utia kumno ubriu upong ke jan bat kum ta ter kumu khasi ngi don ya kita ki jinglong ki balong per bat pela bat kerpang bha ladangi ya nujor bat ya kuwei ke jat ben riu bat ya kan ni ngi ya thu pateng la pateng ben riu kita ke belalet haswa ya ke bangi ngi la yo jing tip naki bat ya kita ke ban sawan ke balong ki bahadin jongi kata ken ke de culture ke de way of life la ni ke de rukom im ke jong obriu ka bangi tip hakini gisngi ka don bha ka jing kala henry nginom ya kran ya kata hakani ke jan mien namar kombang Ong hakani ka perthai itu ikentien perthai ibangi kran bangila sot na katuka lenong ka bakat ar ka shiti ka jongo pol shekinong rom hagalenong ka bakat ar ka dekot ka baar ki para banget ke baien kom bangalong ngayo i yakata ka wei ka leer bagata kalong ka leer ka ba persha lani ka rukom im lani kata ka rukom kata ka value system lani kata ka jinget ka believe lani kata ka jing symbol ki bangiyo i hagane ka berthai i komba ki persya ya kani ka jinget ka bangidon how Jesus Christ ken ki para banget ki bait ki jonga how try kani kadai kata ka banga ngayo i bakata ka perthai ka bangingi im kalong ken kata ka anti Christian world ngalakran kendiat mensyam to yo haka section jongga constitution jonggari India ngidon yaki an kibaong bangila yakaban yalap yu jisu kum unong shong shnong habalaka lapun lapenhe pensan yanga hangni hakari India kabait ke jongi kum uta utrai ngala ya kaban profes ban yatu ban penpau perthai bang saki perthai ya ka jinget ka bangangadan henry ngiyo i ki para banget ki bayen ya kata ka hok long try ka ba kani ka constitution ka ong ngiyo i bala challenge ya ka layale ya ka baki an ki ba crown na lor kani ki lemi ban am sya ban penkala kristan ya kibriu lani am syaru ya gaban letang banduai ru haga kerteng ka jong ujisu ngimyo i ya kani om dei tang bangiyo i ya kani hakari India ka jongi ngiyo i hangtai hapo Afrika ngiyo i hapo hakita kiri muslim ke bang kita ka Arab world ngiyo i om dei tang kata ngiyo i ru hakeleng satlak jong ka berthai ya ka jing syak le ben jong ke banget kani kam dei tang ka barang pelamenta kadai ken ka ban nadu ki snem ki spa snem ka spa snem ka beningkong ka bangiyo i ya ka jing syak le ben jong ki kristan kita ki banget ken hau jisu komban syupen ken mau ki para banget ki bait ka ai ka jing mut kristan ngalabatai men syam tayo ban pen ken mau biang yangi kristan haga jing sngo thu ga jonga udai ubriu lane ka brio ki banget hau Jesus Christ ki bala pediang yo u bat ki baba ya ka ding pna bat ki ba im kumba u Chris u lakot ya ki om dai tang bangi shu pendap rukom ya kan nyam ka rukom kani ka kentup nadu ki bala san ki bala rangba nadu yanga kamu pastor bala unong syarai ngaday na emo kristan no bashisha lada nga ong hoan kabamun nga ba ya gading pna ka jong jisu ka durbhabriu ka jong jisu yo i ha ka jing im ka jong aken ki para banget ki ba i ka ai kani kan ka anti Christian culture
kadai kanikan karukom hakini kisngi kabangiyo kami hakeleng jong kane kabertai kaba persya ya ka jinget kabangi don hau Jesu Kristus bala persyang dakibor ya kaban pendojat ya kan ya ka jinget kabangi don hau Jesu tara banget kibain kanikan kadai kata ka anti-Christian culture ka pertai ka bangiem hakini kisngi ong way nong to culture is set up in such a way that if you pursue the ideals and ideology of today's culture we will run into conflict with what the Bible say uniung nong to uong bat nga sngow yahap bahabangi pej ya karukom perkat hakini kisngi ladang ipet ya karukom kita ki ideology ki rukom perkat ki rukom sngutu jong kani ka pertai ka bamenta kan don bet ka jingya tingko bat ka ka baka Bible ka kran panamar kata gadaw ki para banget ki bait kami ken kani ka leer ka ba persya ya ka jinget how Jesus Christ hakani ka pertai kabangingiem namar katagadaw kani ka janmien ngin ya keren ya kani kata kaleer kaba persya kristan hakani ka pertai kabaningkong ngiladap ban sngoto ngaladap ban batay ka kani ka anti-Christian culture ngilas ngoto ya kakentin kristan ngalabatay kakentin anti-ANTI kabalong persya ya ka kabaka jinget tenrai ka jinget jong kaktien ka jong oblay kita kidai ki ideology ki rukam perkat ki bami hakini kisngi kani ka kentien pertai na kani ka shiti ka jong pol chiki nongrom bangi don kamban sngoto habangi hakani ka jok kani ka dei ka bangi tingko kala persya kristan ka bangi hakini kisngi ngamtip balay ngamtip naka ka daw ka bapelong bakani kal kami om day tang hakarui ka bait ka jongi kami keleng satlak jong kani ka bertai kabar ngiladaban jubab ka kani kabar kalong sa kaway pat kami nang no ka ka tmay ka telong lani ka ka sus jong kani kalaer ka ba persya ya ka jinget kristan ka jinget kristan kom mangalaong kata ka jinget kata ka Christian culture lani kata ka rukom jong kristan om day bangi siya pendap berukom ki para bangi ki bayan kata ka jinget kristan ka day ka bangi ba ya gading pna ngalabatay ba ya gani kami nang no kane kaleer ka ba persya kristan haga jingwat jingtip pada gajing persyang banwat yo blay pada banga persyang banwat ya gaktien ka jo blay baban petru ya gane ga bertei baban petru ya ka history ngayo artli kitelong ki bakan ni ka jingmi jong kane gal la ka anti Christian culture kami dai na artli kitelong la ni artli ki sos ka beningkong kane ka sos ka dei kito ki beriong kibangi laban ong kita ki aggressor lani ki extremis ki bada isi shisha ya ka jinget kristan ban ngi kain keleng jong kari India latang ya kaktien ka jong oblay latang ya ka yeng mani lapan ya ben ya ki kristan baki mi kita ki anti conversion bill kum bangalong ban wat la dengi don hok kum kinong shnong jong kari India bangin yalap ya ke gospel ani bangin ngej ha kano ka jingai Henry kimi ki bakum kini baka telong jong kani kalong ki don kita ki extremis ki bangi ki bangangej barok na preng jong ngitem ngi hagi khot kobor dang hapadeng ki ar bat ki lai tayo kumno ya ka jing syak penyap ben jukin real po bakin yo pongot ki kristan nang ta ki snem ki bla no ka jing syak penyap ben juki missionary ki ba iet ki jongi hangni hakari India ka bayar ka jongi om dai tang kata ngi yo keleng satlak jangane ka bertai ya kata ka jing syak penyap ben baki don ta ki kubor ki ba kendian ki bangi yo ki don shibon ki bangim yo jing tem
ke bangingi tip biang-biang baka mi nang ni kan ki don kita ki extremist ka sos jong kan ka anti-Christian culture ka sos ka beningkong kadai nakini kan ki brio ki riu shit nyam jong ki wei pat ki ken hon nyam ki ba isi ya ka jinglong lani ya kan nyam Kristan bad ya ka jinget hauta o bangingingen o belong Jesus Christ para banget ki ba ien o Jesu laong lupa ya kini agak tien ka jong blay badan bun na peneng jongi ngin sya ya kani namar bau Jesu ong la syun ya nga kindan shibon ki ba syun ru ya pikan ba kita ki dikikintien ki bau Jesu ong lagi jong ki senran shwa baun kiu no shabeneng bat shwa baun lej ban sya ya ka jing sya ka ba syar kai tam ban pen kre ya ki ya ka jing im ka ba syadien baka bakam sngosi yang ha kani ka janmiet kadai ka sos ka baar la ni ka telong ka baar ka anti Christian culture kam dai tang baka mi na kita ki brio ke bangi ong ki extremist la ni ki brio ki nong kieng atiar la ni kita ki brio ki ba isi ya kan yam Kristan ki riu shit nyam jong ki wei ki jat nyam andrei ka ba sngosi ka long kasus kabaar kabangangayui kalongken kami napo jong kabalang kabamot na pedeng jong ki Kristan pikin mau Jesu angkom no bau nong shon ba kraw tam uday na yeng kinong shon ki ba kraw tam day na po jong kalong yeng kalong sem jong i para banget ki ba iit ki jong ha try kasus kabami ya kane ka jing persya kaleer ka ba persya Kristan ban im ka jing im day na po kabami ngiyo iya ka jing apat balang ka jing bam penyadam magini gisngi ngiyo iya ka jing klumar ka jing bam khoj ngiyo iya ka bam sap ngam ya kren ya ka bam sap shabar ngiyo iya ka jing eto ka jing etim ngiyo iya ka politics ngiyo iya ka jing bam khoj kata ka di ka ban mapo ka ba bam ya ka met ka jong ukres kan he ka di ka leher ka ba persya ka ba kraw ba gini gisngi kami napo ka balang kami napo chong ke bangen ki para banget ki ba ihit ki jong outrai ngiyo i badai hang ni ken bangin yalap ya kaktihin ka joblay ki bru ki om dan kam shu ban yalap balay pinya penlut bor ban yatray kam mission long shu agini gisngi kami napo balay baki pat balang ko mangalong balay ka kulumar ki balang balay ka jing hyardor haga jing long mensim ngapet jalade kamunong syarai ngakeli yangi kum kinong syarai hatu ngila syarai bhanem ya ka balang hagini gisngi hatu ngidang pendem nehem hautrai ban wat ya ka mon ka jong oblay banong trai kum ba melekot ya nga ban pendim ban ba ya ka ding pna ngan le ya ka ta kan nengele bon kam ya ki ai jong gani ka pertai ka jing bam ya mam kajing bam yesok kajing penhiar khpot kajing yeto kajing yetiam para banget ki ba iet ki jong outrai kasos kabami ka anti Christian culture kadai napo kom kabalang hari kasih jantiang ka jongi pralak kendailak lese ngila bandon oblay ula kerku yalaga jong kabalang ngilanang kraw haga jing don brio ngilanang kraw lakin mau yaga ktiin ga jo oblay ga bau Jesu ukren hau Yonis haga daulen nong Patmos haga bawang yaga balang hapo Sardes pi don yaga kerteng ba PM yaga KGB assembly ga jongi labna keleng
arajaran rio syado syari Amerika sya Europe sya Afrika Latin bakatan ka jingkire Bible ka bau blay open to my born ya laga jong ka balang kalayan menta kan rio kan nyo kat pra kat kandai telis nem para benget ke bain Jisuang Yohanes Yaka balang hapos sardes pi don yaka kerteng ka ba PPM. Andre nga ublay nga tip. Bapilong ka balang ka ba yap. You are a dead church. Namar pila betingit kan. Katelong ka baar. Katelong ka baar ka ba kani ka anti-Christian culture kami kalong ken. Nanga bat nangi bagabat ngausi kalong bangi ngia partisipin ngia don benta hakane kaliang ngila bon ki reunyam hakini gisngi ngila ya bon kam nagabantao blay ngi klet ban bon kam ban oblay ban dam hagi kosil ban duai kanungot na pareng jongi ki para banget ki ba iyan nga keliya pi ki ba shashgor bat ki ba sngam pidang pelot pora ki ko seo ban damak machong play pidang hikay lagi jongi kon pidang yalam ya lagi jonga yeng sya kejat jonga ding penang ka jong utrai dai gani kan karo kampar kan baga bami nangka kalong bangan penem yalaga jong jing em yalaga yaladi dai halor ki jing le ngalale jing seng labiang ngam persya yano hakane ga janmet ki para banget ki ba ien ngin le concert ngilen banyalap election ngilet lon ngi pelut por atau orang lek jingnya sang bandam kosil hak mat jauh leh kidau lai po riu po shi spat li kidau ni ai para banget ki ba iet om dai tang bakami nang ta om dai tang bakami napo bangi yo i ya kani ngiru ngi melen lang ngi ya participate lang banai shiga kam ka jauh leh ngiong ye mai shu ngim tre banai balai oh bangi bon shibon ki jing ngi bon shibon ki jing le ban pelut serwa bat kane ka berthai kam lelai ban ya lech kai ban ya lech yaki wai ki concert bat yaki wai ngi the lut ya ka lak ya ka hajar ban lech shaga ban kiu shaga yeng ka jong ble ban no shaga kam ka jong trai ngim tre sure ngala batai menen nga bastang ka ka anti Christian culture ka dei ka rukom jong ubriong ka ba persya ya ka jing hikai ka jong Jisu ka ni ka jing hikai ko mangalong ka baar kam dei ka ba mi wat petang ya kitai ki ba syabar ki ba mi kata kale persya Kristan ka ba isi Kristan ban tang Bible ban tang yeng mani ban kang tala yeng mani ka dei ka ba na po ka ba kam syirkai kami kabakam sngoleran kadai bangi kang tala yaki yeng mani bap para banget ngi yakni yaki ai jong gane ga bertai ngem dan shu ka jing yamap ngem dan shu ka jing sngaw tho ngi yoi ha ga bertai kabaga jing i ya ka pisa ba ka jing i ka jongi yakita ki bakin jado kabalong kam materialism lani kata kam material well kabangi don kambet banyo ya kita para banget ki ba ihit ki jong out rai na ken kasus kami wat pet tang nabar balik ka balang ka jongi kalong hadukat ni ngapet jeladi kamunong syarai ngapet jeladi kum ubangai udkhat jong ka balang ngapet jeladi kumun nong bot jong Jisu ngam kadau ti da kadau utana kadau kata ngapet jeladi ngapa ane em ya gading pna ka jong Chris pi ba ane em ya gading pna ka jong Jisu pi bot na em yo hadok kane ka khlem hat ka bamenta
para bangit ki ba ihit ki changa try ka ba khaddo ha kan ni sngi ka lang kumbang long kai kan ni ka perthai ka bangi kran ha kan ni ka perthai ka don kata ka anti Christian culture ngalabatai ka ai kan ni kami nang no bagai jingta ka balai ka ai ka impact jong kan ni ka ai ki so ka penmi ayu kan ni ka culture ngi yo I south li ki ai Lincoln nginyo I habangi don ya kani ka rukom im kani ka anti Christian culture habangi ya participate lang kom bangai tru ngiyo I ya sautali ki ai ka rukom nget ka jongi the way we believe ngamdan kambatay shibon ka ai ka rukom nget jongi ha kinigisngi kumno ka rukom nget jongi ha kinigisngi ya ka Bible ngem jupule ngem jupelut por ya ka tien ka jong oblay baladan ubriyo ar ulay ubriyo wan banetho yangi balada pinyo le ya kata pin le ya kata pinyo ya ka jing panem ngi mare namar amdan na yai the way we believe in your kabar the way we raise our children in your karukom bangi penhe pensan yagi kon ke jongi yagi kon ke jongi baken late school hagas ngi Monday ngi show ngi bom yakiru kidai ban ki nado badang red dang step nado baki dang red kidai ban pendep dai ban krekon kidang le na em ya kata ngi dang le na em yagi khon ke jongi baki day ban hikai yaki haka lenti ka jing shisha ban besut yaka tenrai jong ka jing long oreo blay haga donut ka jongki nado baki dangret ka balai ka rukom ka jing yaday ka jongi ban ka yeng ka sembat ki way the way we treat our family our friends and others kan in yo ka impact namar ladangi don yo Chris saga jingim jongi lada tai lani ukatai ka briu ki lepom nginom bishahar yaki dalay lay ruem ngi dway naga benta jongki ngi sngaw senday naga benta jongki ngi sngaw kya naga benta jongki bangikan mau yo way briu udukhat jong kata gaway ka yeng ubalong upersa jong kata ka yeng uong wang pastor ngan yathu yepi ngan yai dem kho siu man ka stem ngan yai dem kho siu man ka mien tat hado bau blai un pen kala yai mama e jonga padu blai ule shisha ya ka kampela bahaki stem ki bubuot nang ta ka bau ukren iyo bagi so ki bami nang ta bau knyi jong ukala ka bamot baru ya ya ka jingim ka bai dei dorbat kamon bagai gospel ke jong Chris bat ka basaw ka bami na kane kalong kata karukom ka bangi ngi respond lani ka bangi ngi yale ya kita ki jing ki bangi kendo ha ka jing the way we respond to life struggle habaki wan ki jing ki para banget ki baien habaki wan ki jing yale jong ka jing lada manga bat mangi ngi don yakane ka anti Christian culture kabamot ngim don nay ay kabami nang ni kalong bahaba ngin pai shoblay ngi pai shaki ay jong kani ka bertai namar kata kadaw bon hakini gisngi ki drug addict ngi yo om day tang ki drug addict ngi yo kita ki gamer addict ka banga ong hakini gisngi namar bangiyo jing tengen hangta namar bangiyo jing kemen hangta ngasngo summer ke ngaya lenti ha katay kathan polo ha kabangadang niya ay kakali ngakan mao ya kaway kadukan kiyahan kabangayo ha ka jing ya lenti gabanya kali namar ngitip ba katay kathan polo kaday gabablong ngalasu summer ke ha banga kumpay siya gamon jong kata kasurong bakata kadukan kiat hangta kadai ka kentin ka baong ka kerteng jong kedukan kadai jathan ki para banget ki baien kata kadai ka perthai ka bangingi im hagini gisngi ka bahaga jaka bangin pai shoblay haga jaka hapdeng jeng jing ngin pai shoblay namar bangilong anti Christian persya Kristan ngimbut yu Jisu
ngiem tre ban bot ye ke jing hikai ke jong don ma u ha ga donon dawan ke jing ngi jathaj bangi sngo jathaj bat kani ka bertai ngiem tepat bak hangta kadon ka kordet hangta kadon ka jing yap hangta ka jing yap ka bau syaitan open up ye ki khun ki brasiu spa ke jong oblai ban penyap ye ki ban ngut ye ki teli met ban mensiam ki para banget ki ba ye ki jong ha ngadwai ha kani ka jan met jong kani ka sngi habangi yo sngo ye kani ka ktien ka jong oblai ka basa sen pat ye kani ka kentien ka perthai ka bangingi em kadai ka perthai ka bamtik na kambangala batai ha kani ka jan met pidon ha kanu kalyang ken pidai ki antichrist kita ki ba persya yukris bat ya ke jing hikai jong u lani pidon ha kalyang ka jong jisu ngas ngotanat yo tu nong rai syam se maka ko jing rai to yang yai sha shu jisu pi shipai sim boneng kata kedai ka banga ngakermen bangini yang yai sha bangi don na kalyang ka jong jisu ladang yo ya ka balang jong i ma i kum bakar rings dot dai mangi hang ne ban yang try ngin pen im ya la ka jong ka balang om dai namar bangin lej ban ya ra lamali lamayong aki khosio hakmat jong try oblay un yarap yengi oblay un kerku oblay na ka mata ka buram jong amen ngine duai ni wana kamat jom ko try bangingat ko kan rat bame sngo yengi bame pedyang yengi kum bangingi long padho ngi aingo yeme ko kan rat na ba ka tien ka jong me ka bak pen keli yangi ye ka jingkeli hakan nu kalyang ngi don hakan ni ka jan met ngi don hakal yang jong me ne ngi long persya yeme kan rat ya rap yengi kum bame khot yengi ngin bod hok yeme komba mela khot ko kan rat baba long lam rekat ba ka po dang sa bat ki wei pat kita yo ya ga bangin yo ban keren ya ka tien ka jong me kan rat na kan ni ka ju ka jaka sngo ble ya ka jing dwai ha ka kerteng ka jo jisu no prem ngi pan ngi dwai da ka jing ngai pada ka bawai no jong ka ne ka por ka jing ai ka jo jisu bo trai ka jing iet ka jo ble ku pa ka jing islok umen sim ba khoi kini ki lai we ble o ba em ken long ring kat lem pat ngi bagi khun ke jam ke ban hang ne ba kaleng menta shede ke bam chukut ro